Para ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Barrister Phil Ïapynïaw ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta Beauty Mary Kurbah ba in ïoh ka jingkoit jingkhiah katba i nang leit sha hospital namar don ovaries tumor. Duwai na ka bynta Lahun Mary Kharkongor ban dup ïoh ka jingkoit jingkhiah. Na ka nombar 336. Ka nombar 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat naduh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat naduh. Sha jingkñia bakhuid ba duh lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat naduh. Ngi ïalum lang mynta ryngkat naduh. Ngi ïalum lang mynta ryngkat naduh. Pynba ki paid Khristan baroh ngi ïalum lang, ngi ïalum lang mynta ryngkat naduh. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat naduh. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat naduh. Pynba ki paid bynriew baroh ngi ïarwai lang, ngi ïarwai lang mynta ryngkat naduh. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi. Naduh lashai ka sngi ngi dang rung ha ka aïom kaba thymmai lyngba ka sngi Balang Byrdpei. To ngin nang duwai ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, un nang pynkhuid ïa ngi, un nang pynkoit pynkhiah ïa ngi. Ngin nang ïai bteng ban duwai na ka bynta ka ri Russia bad Ukraine ba kin sangeh noh ïa ka thma hapdeng jong ki. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ka ktien U Trai ka pynkynmaw ïa ngi, ngi dei ban long khuid kum U Blei uba long uba khuid. Ka jingkhot jong ngi ban long kiba khuid. Ka jingkhot jong ngi ym dei ban long ki Khristan kaba don tang ka kyrteng, hynrei Khristan kiba khuid. To ngin sangeh shipor ban pan map na baroh ki jingleh palat jong ngi. To ngin rai kut ba ngin im ha ka jingkhuid barabor, kumba U Blei U Kpa u long uba khuid, kumba U Jisu u long uba khuid, kumba U Mynsiem Bakhuid u long uba khuid. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na kine ki pop baroh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un ïehnoh ïa ngi, Bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko Wan, ko Khrist ko Wan, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko Wan, ko Khrist ko Wan, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ka jingaiei ban rakhe bha ïa kane ka aïom lyndet naduh lashai ka sngi katba ngi sdang ha ka jingpule ka ktien U Trai, da ka jingshah jingit na kaba khyndiat, na ka bym doh, na baroh ki bynta ba ngin pynkhuid, ba ngin pynbeit, ba ngin ïoh ïa ka jingaiei ka jingkyrkhu halor jong ngi. Ko Pa uba ha bneng, to bit lynti ïa ki nongïalam ki ri ha ka lynti jong ka hok, khnang ba ka balang jong me kan im ha ka jingsuk, bad ngi baroh ngin shakri ïa me da ka jingkmen. Ngi pan ïa kane da U Jisu Khrist U Khun jong me, U Trai jong ngi, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule ka shithi banyngkong jong u Petros, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 10 ter ter haduh Kane ka long ka jingpynim kaba ki nongïathuhlypa ki la wad bniah bad ki la tohkit, ki la ïathuhlypa ïa ka jingleh sbun U Blei kaban sa wan long ka jong phi. Ki la tohkit ïa ki por bad ki jinglong pyrthei kiba U Mynsiem U Khrist uba don hapoh jong ki u kdew, namar u la ïathuhlypa ïa ki jingshah shitom ba la mang ïa U Khrist bad ïa ka burom kaban bud. Ki la tip da ka jingpynpaw ba katba kaba ki pynbit kam dei na ka bynta jong ki, hynrei na ka bynta jong phi. Bad mynta la pynbna shai ïa kata ha phi da ki nongïalap kiba la wanrah ïa ka khubor babha sha phi da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la phah na bneng. Kine ki long kiei kiei kiba ki angel ki thrang ban wad jingtip. Ka jingkhot ban long riewkhuid. Namar kata, phi dei ban pyntbit ïa la ka jingmut jingpyrkhat ban im adkar. To pynshet lut ïa la ka jingkyrmen ha ka jingaiei ïa kaba yn wanlam ha phi haba U Jisu Khrist un wan paw. Kum ki khun ba kohnguh, wat pyndem ha ki jingkwah brai kiba phi la bang mynshuwa ha ka jingbymtip jong phi. Hynrei to kylla long kiba khuid ha ka jingleh jingkam jong phi, katkum ka dur jong uta uba khuid uba la khot ïa phi. To kynmaw ba ka jingthoh ka ong, to long kiba khuid, namar nga, nga long uba khuid. Ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shisien jingduwai saw, ba 98. Shaphrang, nombar 787. 787. Rwai U Trai, rwai jingkyrkhu pule ki kam bylla. Rwai U Trai ka jingrwai kaba thymmai. Na U Trai u la leh ki kam bylla. Te ka mon bad shanti bakhuid jong u ki wan lang jingpynim jong u ha ngi. Rwai U Trai, rwai jingrwai thymmai, pule ki kam bylla. Khmih U Trai u pynbna la ka jingjaw, u pynpaw la ka hok ha ki bynriew. Da jingïeit ba ïaineh U Trai u bam, ka kular u la ai u Israel. Rwai U Trai, rwai jingrwai thymmai, pule ki kam bylla. Haleluia. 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 Nga long ka jingshai jong ka pyrthei, jar uba bud ïa nga un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Haleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me, U Trai. Te U Jisu u la phai sawdong, u la ong ha la ki synran, katno ka long kaba eh ïa kiba riewspah ban rung ha ka hima U Blei. Ki synran ki la sngew kyndit ïa kine ki ktien. Hynrei U Jisu u la ïai ban, ko khun jong nga, katno kaba eh ban rung ha ka hima U Blei. Ka kham eh shibun ïa uba riewspah ban rung ha ka hima U Blei, ban ïa ka ut ban sut lyngba ka tliw tyrniah. Mar ïa ong kumta, ki synran ki la lyngngoh ngaiñ bad ki la kylla kylli para ma ki, mano te ba lah ban lait im? U Jisu u la peit tliw ïa ki bad u la jubab, u briew um lah, hynrei U Blei u lah. Ha U Blei kaei kaei baroh ka long kaba lah. Te u Petrus u la kren ktien, ha khmih, ngi la ïehnoh ïa kiei kiei baroh bad ngi la bud ïa me. Hooid, U Jisu u la phai ktien, bad nga ong ha phi, jar uba ïehnoh ïa la ka ïing ka sem, ïa la ki hynmen ki para, shynrang ne kynthei, ïa la ki kmie ne ki pa, u pa, ïa la ki khun ne ki bri ki khyndew, na ka bynta jong nga bad na ka bynta ka gospel, un ïoh mynta 100 shah ki ïing, ki para shynrang bad kynthei, ki kmie ki khun bad ki bri ki khyndew, lang bad ki jingshah ban bei bad ïa ka jingim bymjukut ha ka pyrthei kaban sa wan. Bun kiba nyngkong kin sa long khatduh, kiba khatduh pat kin sa long nyngkong. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la poi ïa ka sngi kaba khatduh shuwa ba ngin sdang ïa ka aïom Lent naduh lashai ka sngi. Bad ki jingpule mynta ka sngi ki kdew ïa ngi shaphang ka jingkordor ban roi ha ka jingaiei jong U Trai. Na ka shithi ba nyngkong jong u Petrus bakhuid ngi ïohsngew ka jingkhot jong U Blei ka long ba ngi dei ban long kiba khuid. Te ngi sngewthuh balei ngi donkam ban ïaid lyngba ka aïom Lent. Balei ngi donkam ban shah jingim. Balei ngi donkam ban kyndiah na ka ban bam doh. Balei ngi hap ban kyndiah na ki jingsniew kiba har rukom. Namar ka jingthmu jong U Blei na ka bynta jong ngi ka long ba ngin dup im ha ka jingkhuid. Ban im ha ka jingkhuid ngi dei ban wad ïa ka lynti, ïa ka lad ka lynti ban nang pynjanai ïa lade. Te ka Balang ka tyrwa ha ngi ïa ki aïom bapher bapher khnang ba ngin dup lah ban kjit na ka spah jong ka Balang ïa ka jingaiei ba ngin dup long ki khun kaba riewspah ha ka mynsiem. U Petrus bakhuid u la ong, naduh hyndai hyndai, naduh ki por jong ki prophet ki nongïathuhlypa, ki la kdew ïa kane ka jinglong jong ka jingaiei kaban sa wan hiar halor jong ngi lyngba U Jisu Khrist. Nangta u ïai bteng ban ong, ka dei ka jingaiei kaba U Jisu u la wanrah na ka bynta jong ngi. Jingaiei ban jop halor ka jingsniew, ka jingaiei ban ïaleh pyrshah ïa u bymman, ka jingaiei kaban pynjanai ïa ngi, kaban pynkhuid ïa ngi, kaban pyniphuh pyniphieng ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem, ïa ka jingim jong ngi. Ngi donkam ïa kane ka jingaiei ha ka jingim ka jong ngi. Nangta u ïai bteng ban ong, ngi dei ban long ki khun kiba kohnguh. Dei lyngba ka jingkohnguh ïa kane ka jingaiei ngi lah ban long ki khun kiba jop halor ka jingsniew jong ka pyrthei, halor ka jingbymkhuid. Ban lait na ka jingbymkhuid jong kane ka pyrthei, ngi dei ban long ki khun kiba kohnguh ïa ka sur jong U Blei. Ngi dei ban long ki khun kiba kohnguh ïa ka jingaiei kaba wan tuid na U Jisu na ka khrum jong u. Nangta u ong, ngi dei ban sngewthuh, ngi hap ban nang ban teh ïa ka jingkwah brai jong ngi. Namar shuwa ba ngin tip ïa ka jingtip shaphang kane ka jingaiei, ngi la im bad ngi la beh ïa ka jingawria, ka jingbrai. Hynrei u Petrus bakhuid u ong, mynta ka jingshai ka la wan, ka jingtip ka la wan, bad ngi la sdang ban ïohmad U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Te haei kaba ngi dei ban leh, ngi dei ban nang ïehnoh, ngi dei ban nang kyntait noh ïa ka jingkwah brai jong ngi. Bun na pdeng jong ngi, ngi ngop shi ngop ha ka jingkwah brai. Jingkwah brai bun jait. Ka jingkwah brai ka pynkhlad ïa ngi ïa ka aiñ ka rule, aiñ ka rule jong U Blei. Ka jingkwah brai ka pynmatlah ïa ngi bunsien. Ka jingkwah brai ka pynmatlah ïa ngi na ka jingkhuid. Ka jingkwah brai ka plie ïa ki khmat ba jong ka jingbymkhuid ha khmat jong ngi. Hynrei haba wan ka jingshai bad ka jingaiei jong U Khrist, kaei kaban sa jia, ngin sa nang ïohmad ïa ka jingshisha. Bad ngin ïoh bor ban kyntait ïa ka jingkwah brai jong ngi na ka bynta ka jingkwah ban don bad U Jisu, ban don baduh ka jingkwah ban im khuid. Ka jingaiei kan pynlong ïa ngi ban ïohi da ki khmat jong ngi ïa ka jingkhuid ha kiwei. Ka jingaiei kaba pynsleh ïa ki khmat jong ngi kan pynlong ïa ngi ban ïohi ïa ki hynmen ki para ha ka jingkhuid. Ka jingaiei kaba pyndap ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ki shkor jong ngi, ïa ka kti jong ngi, ïa ka met jong ngi, kan pynlong ïa ngi ban ïadei bad ki hynmen ki para jong ngi ha ka jingkhuid. Ka jingaiei kaba don ha ka khmat jong ngi kan pynlong ïa ngi ban map ïa ki hynmen, ban puh samrkhie haba ngi ïohi ïa ki. Ka jingaiei kan pynlong ïa ngi kiba laitluid na ka jingawria jong ka pyrthei. Ko hynmen ko para, ha kane ka aïom mynta, katba ngi sdang, kaei kaba ngi dei ban thrang, ko Trai, ha kane ka aïom kaba nga sdang, ha kane ka por Lent, nga kwah ban long u briew, ka briew kaba kham khuid, na ka bynta ka jingkhuid, nga hap ban leh aïu? Nga hap ban shah jingit. Nga hap ban khyndiat na ka bamdoh. Ngi hap ban rai. Ha kane ka aïom baroh kawei, ngin ym thied doh ha ïing jong ngi. Ngin ym thied doh ha ïing jong ngi. Ngin ym pynlong kano kano ka jingkhawai ha ka ïing jong ngi. Ngin ap shuwa, ngin ap shuwa, namar ngin pynkhreh ïa lade ban long khuid shuwa ha ka mynsiem, ka myntoi aïu ba ngi pynhun ïa ka doh jong ngi, haba ka mynsiem jong ngi ka troiñ man la ka por. Kane ka long ka jingkhot jong u Petros Bakhuid ïa ngi, ko khun ba ïeit, to long kiba khuid kumba U Blei u long uba khuid. Namar U Blei jong ngi u long ba khuid. Ka thong jong ka jingim jong ngi ban kynjoh ïa kane ka jingkhuid, ban long kiba khuid, nga hap ban leh aïu shimet shimet? Ban long uba khuid, nga hap ban leh aïu ha ka jingim jong nga? Ngi hap ban puson, ko hynmen ko para, mynta ka sngi. Bad lashai kaba ngi sdang ïa ka Lent, kata ka jingpuson bad ka jingrai jong ngi ka dei ban treikam bor bha ha ka jingim jong ngi. Te ki apostol ha ka gospel ki la puson bniah. Haba U Jisu u la kyntait ïa uta u barispah, U Jisu u la kdew bun kiei kiei baroh. Ki barispah ki shem jingeh ban rung sha ka hima U Blei namar ka jingkwah brai. Ngi dei ban long barispah ha ka mynsiem. Nangta ki apostol ki la kylli Jisu, peit, ngi la ïehnoh ïa ki kmie ki kpa, ngi la ïehnoh ïa ki lok, ngi la ïehnoh na dong sha dong, ngin ïoh aïu? U Jisu u ong, lada phi la ïehnoh ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka hima U Blei, ngan bynshit halor jong phi ïa ki kamram kaba kham khiah. Ngan bynshit halor jong phi ïa ki kamram. Phi la ïehnoh tang kawei ka ïing, dei ne ym dei? Hynrei ngan ai ïa phi ïa ki kam ba pynpei 100 ngut ki kmie ki kpa, ba pynsumar 100 ngut ki u pa. Ngan pynsumar 100 ngut ki rangbah, pynsumar 100 ngut ki khun. Kan long kaba kham ïar ïa ka hima jong phi. Bun na pdeng jong ngi ngi pyrkhat, haba ngi ki lyngdoh, ngi ki riewniam, ngi la ïehnoh ïa ki ïing jong ngi, ki kmie ki kpa, ngin ïoh bun ki kmie ki kpa, em. Ngin ïoh bun ki kmie ki kpa ba ngin duh sumar ïa ki. Ym dei ma ki kin long ki kmie ki kpa, hynrei ka kamram jong nga ka long kaba ar shah, saw shah, 100 shah mynta halor jong nga. Namar balei? Nga hap ban kheiñ ïa baroh ha khmat jong nga kum ki kmie ki kpa. Te ka kamram jong nga shuwa ba ngan long lyngdoh ka long tang shi ïa ki kmie ki kpa marwei jong nga. Mynta ka kamram jong nga ka long ha man la ki kmie ki kpa, man la ki hynmen ki para. Haba nga don tang hynriew ngut ki hynmen ki para jong nga, nga don tang ka kamram na ka bynta jong ki. Hynrei naduh ka por ba nga long lyngdoh, nga don bun ngut ki hynmen ki para, ïa ki ruh nga hap ban sumar, ïa ki ruh nga hap ban ïeit. Na ka bynta jong ki ruh nga hap ban duwai. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingkhot jong ka hima U Blei. Ngim dei ban pyrkhat, lada nga bud ïa U Jisu, ngan lait na ki kamram, em. U U Jisu un bynshop ïa ka kamram ban duwai ïasaid na ka bynta bun ngut. Kane ka long ka jingkhot. Haba ngi don ka jingaiei, haba ngi don ka jingïeit ïa u Jisu, ngi lah ban pyndep suk ïa kane ka kam. Lada ngim don ka jingaiei, lada ngim don ka jingkhuid, ngin shem jingeh wat ban duwai. Ngi sngew salia wat ban pynlut 5 minit, 10 minit ha khmat ka sakramen bakhuid tam ha ka duwai. Haba ngim don ka jingaiei, ngi sngew salia ban leit mass bakhuid. Haba ngim don jingaiei, ngi salia ban shah jingit. Namar ngi ong khlem bam ngam lah ban im. Khlem doh ngam lah ban pyrkhat, ban pyndep ïa ka jia, ban bam ïa ka jia. Haba don ka jingaiei ngi ong khlem doh ruh, khlem mluh ruh nga lah ban pyndep. Namar nga don ka jingaiei kaba wan na U Trai, ka long ka jingïeit ïa U Blei. Ko hynmen ko para, to ngin pynkhreh ïa lade na ka bynta kane ka aïom. To ngin duwai naduh ka dohnud ba U Trai un pynshlei ïa ngi da ka jingaiei. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pyndap shoi ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem jong ngi da ka jingaiei kaban ïarap ïa ngi ban long kiba khuid. Ba ngin leh ïa kaba dei, ba ngin leh khuid, ba ngin kyntait ka jingsniew na ka jingim jong ngi. Ïalam ïa ngi sha kane ka aïom da ka jingjop, ba ngin jop ha kane ka aïom ban leh ïa kiei kiei baroh kaba ha ka jingriewblei, ban pynhun ïa me bad ban pynkhreh ïa lade na ka bynta ka bynei. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthoh ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 384. 384. Ko Kpa badonbor, ngi tyrwa la jingainguh ha me. Uba khlem u ban lang ïa me, u Khun ba ïeit jong me. Kyrteng ïa ki jingaiti, la jingaiei duh shisien. Ko Kpa badonbor, ngi tyrwa, khublei ainguh ha me. Ka waiñ kaban long ka jingsiewspah ha snam u Khun jong me. Kyrteng ïa ki jingaiti, la jingaiei duh shisien. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi. Ai ba ka jingduwai bad ka jingïaroh jong ngi kan ïasohlang bad ka jong u Khun jong me ha ka Eukharist ba ngi dang ïaleh niam. Ngi kyrpad ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ki bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor U Blei ki paid. Bneng bad pyrthei ki ïai rwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrong tam U Blei, Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha namar ka kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïai rwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrong tam U Blei, Hosana. Ko Trai Jisu, pynshlei ïa ngi da ka jingaiei, pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, ba ngin dup rakhe khuid ïa kane ka aïom kaba ngin sdang naduh lashai ka sngi. Pynkhreh ïa ngi ko Jisu, ba ngin long kiba riewblei. Pyllait lut ïa ngi na baroh ka jingkwah brai kaba khanglad ïa ngi ban ïajan bad me. Ngi duwai naduh ka dohnud ko hynmen ko para, na ka bynta ka jingpynshlei jong U Mynsiem Bakhuid mynta. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u buh, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u pud, ba ngi dei na kane ka kurim. Ngi pynkai ka jingïap jong me ko Trai. Da duh ban wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïap ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewbha bad rit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad U Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad khyndai, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lang ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingaiei ba ngin dup long ki khun kiba khuid, ba ngin dup long ki khun kiba trei na ka bynta ka hima jong U Blei. Kumta me katba ngi sdang ïa ka aïom Lent naduh lashai ka sngi, ba ngin rai skhem ban dup ba long ba pyrkhing ha ka bam ka dih, ban dup long kiba pyrkhing ha ka jingduwai bad ka jingriewblei. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. bakla baroh jong U Blei. Ha ka mih ba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la kot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long uba shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi thrang ïa me. Ngi thrang tang ïa me. Ngi thrang ïa ka jingkhuid. Ngi thrang ïa me ha kane ka communion mynsiem. Ngi thrang ïa me ha kane ka aïom Lent kaba ngi sdang naduh lashai ka sngi. Ai ka jingkwah brai jong ngi baroh kan duh bor ha khmat kane ka jingthrang jong me. Ha kane ka jingthrang kaba khuid ban leh bha ban leh khuid, ban kohnguh ïa ka sur jong me. Ko Jisu, ai ka met ka phad jong ngi baroh kan nang kohnguh ïa kane ka sur. Ai ba kan pynduh noh ïa ka jingkwah brai baroh kawei ha ka met ha ka doh jong ngi. Ko Trai Jisu, pynkhuid ïa ka met ka phad jong ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem jong ngi, pynkhuid ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ba ngin dup da ka jingaiei ka jong me. Ko Jisu, ngi aiti ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Ngi aiti ïa kiba ïeit ba thoiñ kiba thiah pang ha ki hospital. Ngi aiti ïa ki khun kiba don hapdeng ki jingtlot ba bun jait. Ngi aiti ïa ki kmie ki kpa jong ngi kiba don hapdeng ki jingtlot. Ngi aiti ïa ki khun kiba kyrni ïa ka kiad ïa ka drug. Ai ba kin nang ïoh ka jingthrang kaba palat ïa ka kiad na ka bynta jong me. Ai kin dup lah ban pynduh noh ïa kane ka jingthrang ban dih kiad sha ka jingthrang ban im ha ka jingkhuid. Ko Trai, kyrkhu bad pynshlei ïa baroh ki khun mynta. Pynshlei ko Jisu, pynkyntang ko Jisu. Ïada bad sumar ïa ngi ko Jisu, ba ngin ym mop shuh ha kino kino ki jingsniew kaba pynjot ïa ka jingim mynsiem jong ngi, kaba pynjot ïa ka jingaiei jong ngi bad me ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi Jisu, pynshlei ïa ngi da ka jingaiei ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu, ba ngin dup pule bha ïa ka ktien U Trai, ba ngin leh riewblei haba man la ka sngi, ba ngin duwai shitrhem, ba ngin pynlong ïa ka jingduwai ha ki ka sem ha kane ka aïom Lent. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Pynkhuid ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Ai ki cancer patient kin nang ïoh jingkoit jingkhiah. Ai kiba ïap shiliang kin nang ïoh bor. Ai kiba don ki shini bad BP kin nang ïoh bor. Ai kiba don ki jingtah ïa ka met ka phad, kiba don ki maw kyllai, maw ksang, maw pancreas kin nang ïoh bor. Ai kiba don ki cyst, tumor kin nang ïoh bor mynta. Ai kiba don ki jingduna harum kaba ka met ka phad jong ki kin nang ïoh bor mynta. Ai ka shyieng jong ki, ka nuksa jong ki, ka tied jong ki kin nang ïoh bor mynta. Ai ka pule ka puthi jong ki khun kin nang roi. Ai kin nang ïoh jingstad ka jong me. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, haleluia. Jisu, Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Pa, ka Eukharist ba ngi la leit niam, ka la kham pynjan ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ai ba ka jingïakren jong ngi kan ïalam ïa ki hynmen para jong ngi kham jan sha me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, shibit ngin nang tlot ruh da kawei pat ka jingkren ba pyndup shai ban pynsngewthuh ïa phi ïa ka jingkordor jong ka Sngi Thohdieng bad ïa ka jingshah jingit baroh kawei. Ngin sa nang upload kawei ka jingkren, phi lah ban pdiang ruh ïa kata ka jingkren sha bun ki hynmen ki para ban dup sngewthuh ka jingkordor jong ka jingshah jingit bad ka khyndiat na ka bam ka doh baroh. Ngan sa batai bad ngan sa upload. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. 322. 322. Ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. Nga ïohsngew ri jong me, me ïai khot ïa nga. Wat la da ki jingpynkiar ki ïaleh pyrshah, ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. To ïalam ïa nga Trai Kynrad. Ngan ïai bud ïa me, ngan ïai bud ïa me, nga shah ba me mon Trai Kynrad, to ïalam ïa nga. Ngan ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.